toh kong Berlin Berlin Syukat si lendru. karma lin Ha. lin si Ha. karma toh ting ai ngu yu bleng ai khu ble I je phi haga kerteng nong pen im jing yu Yesus Kristus ai ngu yu ble haga ne sngi ba yo ben shem gumne pedeng gemet ke bokoj bakia nadu ke tu ga sngi bengi don jing seng women sonde hangi halio sngiu kendet ki ye thu jong phi ya ka jing ya jing ti jong phi langba ime e jong phi de kata ke bang ong tu sngi te kita ji thu jong phi ki long ki ba kodor sibona ki ba dei ban pensa jeng kan mau ti swab min le kata man pule kendet ne tin jong ble ke bang kum ni ki bangi le sngiu bat ki bangi latip bat ba ki pa jongi ki le thu hangi lane ki kmi jongi ki le thu hangi ngin namburi ya ki na ki khon habang ya thu ya ka pateng ka bansawan ya ka jingro yu trai ya ka bor jong u bat ya ki kam phla ki baulale na baula pen skem ya ka jing phla hau Jacob bat labo ya ka hukum ha Israel kiba ula hukum ya ki pa jongi bakin pentip ya ki hakikon bakata kapateng ka bansawan kan yo tip ya ki kita ki khon ki bandang kha ki ban mi bat ya tho ya ki ha ki khon jong ki pat nang bakin bo ka jinkerman how blay bat bakin nom klet ki kam ki jong blay nre kin sumar ya ki hukum jong u kini ki long ki jing kren jong u David ki ba long yang ban don kemensim ban yathu ya ki pateng jongi bat dakata kalong kumba pentip iki khon bat hangneu David ruang wat ki ban nang kha kin tip ya kata te ha ke ne sngi menta ka ba kwa ai ban ya kindu pat phi kong kadai ka jing ya ka long ying long sem jong phi ka ba manswa I me e jong phi kumno I wan sa ka jingat Kristan phila ban yathu ka ta kat tu kan ne Kebening kong yang ai ke buram bat ke jingo yu blay bangi shakri long blay bak bor padan bor ti ha ke jinglong khalung khana ka jonga ti bangi dang mo ngi padan tb padan eating she shong lingwer ke lingwer pe jimi ye ti shi ong ngi shi pha ethu khana mandai ye I mo ti hadin mi la de ethu khana mandai ti ethu ikata ka jing shitam ka jong I ha ka ta ka pori me jingi rupat kha ngi dang kha thrai tai ti misan jungi thrai ba ha ta ka pori dang ren ti long mi e jungi besit this year ti ha ka ta ka por ti ngam ngim patip menuban benda keli jingkeli hatu ilaliyo ni pat ingin tip long khasi ha idang long khasi tera kada kad nama ka jing jungi long gaying bakanya ka bakrem gaying khado ti long kumni ba ka kumta kan iyo eta ka jing stom ka jong I ka baong ba isulen thau ba iladi hapo madan biniat ru imdan biniat haduk kerta ka bindak khlat na slap petai imdan biniat syu kertat bi ila diang ta tin ma ba de ka yeng ka bakanya ka bakrem di lawan nut kiti kinong kinya kaleng saudong mo kari khasi wat haduk ba utau wi nong kenya yethu khana mi yong ba wan ne haulap ba ubajur umji te khlem kop shatri kham kop ho tau nong kenya ti dah dia nata bade ti nga pada ngalong ka khana ka ba mo ide mi imagine di khadu te long mi hayem bete ni sutanan pa phai thu khanai kita ki te long bau lawan kumta jam kat nu ru kinong kenya ki banda kaleng kari khasi lawan dot mla ban penjam ni te hadia takta te long ba hakata ka jing shi sat jing stom ka jong I shun thau ba ila de
ti ha kata ka rukom ti hadia nang tap ade ti isuan kata ka jing ngau thu ka namar baka yeng jong ngi ka long mong kamta baka long ka yeng kenya yang krem usiar usit ka namar kan ni ka di ka kamra ti ajimi jungi hana du kata ka por di ka usit don bu usiar namar ka bakanya mo isi thu khana lingkot nta kan ti hadia nang tap ade yong don tau usiar ti usong bi hapot trai thia jong i kan long ti bu yu tau siar hapo tip ngam tip ki bu ni usong hi ngam tip ma baka di baka yeng bakanya ta mo ti hadia nang tap ade ti you kan ila stom kumta ti istang ka we itip ba ipha khot ye we kong ibang te na po san mer ikong bliss fi kam fi thui ye ikami jo ite kong bliss ti ite ikami jo ikong bliss pa de imdan ken hayeng ti imdan hayeng ti ile komno i ong to tongan lek no mga iwan no di te kong bliss ken ti ong beli ite ipang kumta syu ngan ik penduai mga ti ta ka podang long khasi ben nama khendiat ngan syu antai bawan dua ide kong bliss ita ina ka balang ide na balang jongi hi kita balang ble balang obleng ti hadir nang ta pada ti ilawan ti ngam tip mo ki kila penduai nganget hang ta ti ka jing lo khlung im plak ban ki kami kali bhai ki ti ti sia thu ong la penlong jing duai ti hadir nang ta ila sumar kan nur den re ka jing so thu ka jo imi e jungi ka ong ba ide banwan bet na po ka balang ka jo obleng kila ong banwan kini ki bapli mo ni ki per kristan na po nasionong na ko ki balang kan balang ti lo ong banwan iong em be ki di banwan bet na ka balang obleng ti namar bali bali sagalong kumta khandiat ngaklet bani thu man ka ni ka yeng ka jongi iju ai ka ni ka miet yan iju ai ka ni ka miet siwan ki pastor handai ken mo ki pastor temen menshua siwan ti ilik lum bet sandiru ilik lum bet ket la ka kho yong alik lum bet yong ai ki shuki ki kini shuki yong ai ki te ang tu penlong jeseng ni po berendai le di ilik lum i bet ki ai bakin pelong jeseng alap ki ai penlong jeseng hang ni po yeng ni pelau ya ni berendan kom no am te kata di ong ai pelong jeseng ila di la lum bet sandi tin dah hadir nang ta bede ti kom ta kan mo mensim juble le siu la kren ye i ti halong kom ta isayo ta ka jing pang ka jing shitam ngamla bani thu na ka jing long khlung khna ti por ti ngamla bani thu len ti hadir nang ta bede tin da kilawan kita ti iwan ti abu ta jing duai in ta tingam tip shu ila long kum non re ha kata ka por yong ba ketika kamra thia ka jong i ka ple ketika ka ple ren hang te ka tunum ka ple ren hang ong mensim ju ble wan ken mensim ju ble wan hai ho ba ple ren hang ketika yeng ila pet ka tunum yong yu i ba ple ren hang ka tunum tin da hadir na ta ong mensim ju ble yong wan hang ta ti ai ban shnalot itik na maka met ju i shulen thawit mai le di hamadan ye thu maka jing long khana ngim la ban tip ha do kan no ngim nang ban kali jing kali rung shu ngap ya ka ba ya tho ti ong ba kapli ketika tunum i ong ba ka yu kan ti hadin ba apli ta katunum wan tu mensim ju ble de ngim tip mo de jisu ngim tip mo gen re de ka mensim ju ble dan ta de usna lu di ka met ka jong i mi i jungi kan i khat yak ipen kemlet ikit khat met jong i paro khan da sa armit arsngi ne kumta kita hi ta mah jing long khana kan jong ngam la ban tip long ti hadir nang tab i ong sa hang ni ka yin jongi tin hadir basa ula de pen kem du tau si ar badan hapok kam rathia atra jen thia usu phet la ka phet hi no tau si ar ti u phet la ka phet no hi tau si ar ti hadir nang tab de ti ong ala sa kat tang la chna lu ki khat met ki jong phi jong i jong ka met jong phi yali on yanga ti ikhe nang ta ba im jula su ban khi ai mo shulan thaw ba la di kumta ikhe nang ta na po jen thia on tang ni po berendai ong i anta ha berenda wong em pidi bandalit sya du kaliang mi ngi ong kumta yang mi ngi sya kaliang mi ngi ti ong pidi bandalit sya kaliang mi ngi ong ti ong ahyar mo ni ngimtip ta kayeng kala long kum ni ne kum no mangimtip ka ta kapur ti ong ahyar ti ki mau jingking ong ahyar le cha tai sit ta sya liang mi ngi sya tai ken ti ong ale sya liang mi ngi ti ukudo ken ong haba danang ni da pila le pin long kristan pin nek be ha ka balang ka jong blei ti ha ka jinglong khlung khana ka jonga ka shu sa kumta mo ngong ka di balang ublei kumta ri haba menta kala sedang ban yar ka jingmot ka jing perkhat ka jonga ni ngong ublei ubangi ni sakri ong ba sha ding lalit nang ni slap perthei mo chabeneng ka dan ta goi ka balang ka jong blei ha ka jing so thu ka jonga mo ka ta ti ha di nang ta ngong ublei ku do sha kaliang mi ngi bat ha ka balang ka jo blei kamat ha ka bangi ngin dalit nang nin slap perthei ken ha jing so thu ka jonga ti tang kom ta tang itai bang so thu mga ti hadien kata imi jungi imju isa jam isa ila yang ban long mo ngis kisi ju imi jungi kisebun shipara nang tap de kisaya taken
ka ubleu le bha shibun ke neduk nang ta ki pastor temen ngam ngi ki pot ngim nang ngalong ngam la ban kali kerteng ki ngam kan mau hir ban kali kerteng shus ngap ike ga bi ong mi i ju I present ke ni kate ga dur ki dit ki nong tre nang ta ki nong tre ki jo ble ki ba juan hamen shwa ban yala ga gospel ai ke ti frame dur ken ngam fila long kristan mo ki I present ni ken ti hang ta ke ni sadon ka balang ble ti ong ala julit phla keleng ki jeseng yudu nang ta ilak julit phla teng kom tu yong kat chibren jeseng yudu kum tu let jeseng yong ki khat phlam tu ilek banik man phla kum tai ka kerteng ya ka ka bau bleu le pha nam ta ka jing im ka jong i ke ti tang hadu hang ta kum ta khan dian ka dei kum ngala pule ke tin jong blei ba ka ban yathu ya ka bor jong u ka jingero yu bat ki kamba phla bola le kata ka dei ka jing yo i ju i ka dei ka kam ka phla bol da ai bandi ki dawai ki belong kum ki maulenai belong kum ki maulenai bandi i ID arteli i ti ong adi hi ki jing di ki dawai bo ai bandi ho ai tu mensim ju blei da ong hi mensim ju blei ai usna lu ki khat met ki jong i barok khat hang ta ki sejam da pha banik ban on shiliang mi ngi kum ta ka ter kini ki jing pen pau ki dei mane ngaya lenti kadang mi ka sur di ruai ka malaklet ban bu ya ka haga kopi bengalara pang la ngayo di ruai ngala yo menis pang ki jing pen pau blei tu ngaklem to lele kan sawani ke jing pen pau blei ka de ka wei na ki benta ki badon na ka bible dan si bon ki breu blei ibadah ke pen pau blei ki wan syaga jinget te kata ka jing kwa jong i ban khot di breu jong ko balang blei ka de ka jing pen ngau jong blei ho ngarong ka modur kum ka balang te thadan de kum ba balang thadan na la sedang tu balang tu i fly way temen badai ma i ong khot ya balang blei no sorong kam banwan tinggi salet kasalong balang ta kala dadap lai phau nam kum kita giting pen pau blei na tagatu ka ba phi ang ba la pen pau ba mun sim jong blei wan i ban ai bat ke tegi dawai ba long pernai de nga kan mau i wei i kun kha jong i sa chnong pedang sekap i don tang mar wei de ki phau snem i im la ya weri i de ki babon ki balang saudong jong kaying jong i ba kin let se ba in let saki reyong em ke ka bala ya lam ye mei pa ngan nom kan re nang ne hadu benekut ke jing jim ha ko wi gesngi yo jing pang suat kad ba ya rap ki dawai kembat klau ne dawai kasin dawai pareng ba ai ki kun im kot ha ko wi ka miet yo i jing pen pau yo i yo tao ba wan ba phong da ga jan ga bali wan ra ki ya ki ar lai tli ki bali ba indi nadu bi di ya kata ikot dar hadu nda klap te idon marway paus nem menta ka balang ta kala la roy na try para bangit menta pedeng sekap na try kila poispa ni la tam spa menta te gini ki jing pen pau jong blei ki long ki jing ai ke ba koda sikadie wat ngaru por bo blei khot nga pedeng ya ki jing khot hadu bo blei pen pau te bangen nem plai ka tam ta ting ai ngu u blei na kam ta ni ka jing yuthu jong phi yai mei e ka jing kan tu jong ai phi kum ka ying kum ka ksiu jong i mei hin yai ne hin yai baru try bat phin hapiru phin samat sibun ki kamba ingin saya ayu kita tingi don ke jing sibun ki kamba kin saja ki jong phiru yai ne ho try ble nagar khui pi tingi ai ngo u ble ha ka ne ka step jong de sngi yoi ga ne ka por ban ya kendu yai kong berlin si kharkungor iba ya ka jingshem jong i na ka pateng jong me i jong i ya ka jingalam phla jong blei bat ilala ban ai ga ne ka jing phla lengkot
na ka ktin ke jong blehi ka ba khot yangi bingi don kam ban phla ban nom le ran ban phla ya ka bor jong ble ya ki kamba jong u bat ya ki kam phla ki ba lo le ka jingim jong ni te tran gar ku ya phi kom ble nang gar ku ya phi shikadia ka ying ka sem na dong sadom bat un gar ku ru nagam ta jong phi ki prabnget ki lok ki jor ki balaban yo I kane bat ki ba yo I bon sen ya kane ga channel ya ki jing phla ki jing ruai bat ki jing yate ki jing slok naga tin jong blai ublen kur khui phi baro nagam ta ga buram jong amen